I, Shri Alban K. Gashna, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kadaw kabakongsan kabala pelong yang ban hakane ka lumpung ban ya ereng hakane election syaga darbar thau ain jong jela jongi honus nam arjara kulai hakane ka constituency jongi ka 7 amlari namar katkum gi jing I jonga ba ngimde ban sa aju ka politics ne ka san perthai kade ban kala namar kumbalong menta ngai ba kini ki parlo ibadon kaju ke jingmon iya haga ke style barim ne kumbalong menta pi nidon kam ban concentrate ne ban play jingmon lada ki pai ba jong ka constituency ki I commanded ka banung kongolong kumno ngin generate employment ya ki khna ki badon ga jing pule bar ki bamdon ga jing pule ban utilize ya ki resources ki badon hapo kani ka than ga jong kabar kalong kumbalong menta amar ki jok hagini ki sipos nem baladep ni akren baik ba ubriu balayo 80 above te ulayo ban lek pule engineer ulalek ban pule doktor bat kiwe ki kos hande kumbalong hagini ki snem ki balalek hagini ki sans pos nem ka rukom ka jingnang jing start kala rengi nimdon kam tang ya ke academic qualification ngidon kam ya ka quality education ngidon kam ban sempang ban yo compete bat ki we ki benta jong jela bat jong gari hi baro we kabalai kumbalong benta ngayos ngau ba ki babun hi ki breu ki ekran be how to upgrade ka sub center sha ka dispensary naga dispensary sha ka CHC so and so Henry ngapat ngawong ba kumno ngin thau kilat kilinti ban ai ya kata ka perfect healthcare ya ki downtrodden ya kita ki duk namar katkum ga jingjai lenti jonga hagane ka election arjar arpulai ngalalap ki babun ki kur ki kha hasau dong jong ka constituency ki hun ban thiayap ha ga jing thia namar ba kim kot ban pha sumar ha ki hospital ibarem dor te katkum ge jing I jonga kalong ba kini ki parlok ki bala sensyar teng ki kiyanya ka stal barim kilong tang kita kinong samkran bat ban ai kam kontrak yo we na armut kibreu ha ko we kasnong ga badon riu nyos paput ngapat ngaong ya kinong thebut jongga amdarem constituency ba ngamla ban yarap ya phi namar kumbalong menta baro ubriu expect ban yarap pisayo ondala job ban yarap gran yo banai tin banai pai banai sieng denga katangam kular dek e banga kular ngan wat kilat kilenti kumno ngin pendon kam ya kini ki ke jing ais ngo bha jong kamariang ban convert ya ka kumno ki briu jongi kin yo kam yo jam ban penbiang ya ka umtre habaro
Kishnong gibadon hapo ko constituency. We ba kishnong kilayo ya ka baro gini kilum iba pi menta kinjerngam. We ba kilum kila jerngam kamot kinri ya ki blang gimasi kinri ya kisiar kinri ya kisniang. Kabar lengba kita ki primary product te ki khna ki balanang lastan ki khna ki bamnang bam start kinyo ban use ya ki jing sampang ki jongki ban yang halaki jongki kejat te kumbalong menta hawang ye kren habai de barga education kumbalong hagini ki por ki balale tar hadu menta kasni ine ki parlok jongi ki concentrate bai kumno banwanra ya kata coming meaningless infrastructure ke building school handrai infrastructure ban ai ke jing hikai ban update ya kino hikai ban penbiang ya kita ki nagabenta ki kilong yeng ki khna ke bawan na kilong yeng ki badok kimla namar katkum ke jinglap jonga habang ayat kan bas ki babun ki khna habanga kali pisang kelas ayu yang ba ngim school syu ngong boleh bim school syu yang ba kimla ban kersan haye tenga ngakwa banong ba ngakular ban ai ka quality education habaro ki khna nadu ki barit hadu ki bahe bat ngan thau ya kilat kilinti kumno ki downtrodden families kila ban pas school ya ki khun jong ki ban yo rejing start kumbayo ki wei ki khna hagi banta jong ga jela bat jong gari hi ba oi haga be de bat ka health care kolong ba kumangong ipi menne ki should upgrade ba kita henry habang ilej shaki hospital niyo free tangya ka by examine the rest ni hap thiet ka jingli kolong balai ndono we rupai ba ubakli balai dengan ai ke assurance ya we po we nong tabut jongga amlarem constituency ba ladangi poi saka thong wat ka bai kali national jongki sha hospital rukin yo bat ka dawai kinem de ban yo ya ka dawai ka bolong third class ka bolong substandard kide ban yo ya ka dawai katkum ke jing mang tangka jong ka sarkar jilla now ways nem shall ways nem ki jaka ki facility ki machine baro ki di ban yo namar haba don ga mon don galat kini ki balale kim don ga ta mon ki pai ba ki jenjar tang kata hai kilai tiling ne kren ngam pat kwa ban ya kren bat ka border fencing ngam pat kwa ban kren ya ka border trade datang kita kubli sibut